Kador Shnong berwa haringkat ki Bahaiing hasam usamla stand bor lang dotrong khal prasnem ke kerta ubla sha Pynbna yap no COVID-19 kila Pynpau jing Sngewsih ka bakrau halor ka jing Pynbna de ki bor ka kot ka khia paute usamla ula khlat henrei ha ka jing sha udang ban menta udang dan hapdeng ka jing sha sumar ute usamla udang dan hapdeng ka jing sha sumar ha civil hospital Shnong henrei ki Bahaiing jong te usamla kila yo henen ka step ya ka te ka khubor pa ula khlat no kata kat kum ka jing Pynmi kerteng de ki bor ka kot ka khia ha ka ba ka kerteng util samla ka badan ha ka top ka kerteng jang ki bakla no COVID-19 mas nyok ber kat no kita pakai jing Sngewsih kat no kita pakai jing longo ken ma haba man haduk kan ka klemat ka ba man sai stan idon apa ni jing sha sumar iklam ya nalai kami ka khubar ba o stan lang lodong indon syuk kan tengi kum di Bahaiing ikun tujur ya ka health department bahkan pensayang ikan bahkan partner aku ikut kubar marah habak lamiap tema kumnohi manohi bansya ban ong ba ola ya mentau dong dan cakap sumar jadi kerpat kedungi ya kahel kalong bahkan sumar ya bahkan Pynmi dak ikut kubar kum juro bahkan nam kan kum kena kubar kanam jasu hangno lano ru kan kena ke jing bakla wat la kalong ke jing bakla ru kum ka hel na ka hel department te ka hab ban simru ya kata ke jing bakla la kum bakla ban pha ya kena ke khubor Briew ba im pha do ba yap te ka long na ka leng jong ka Shnong te ngi kwa kan sim khia hiru kan bau ne Briew udai bet ban kot ban khia ban yo men sim nang ne sakmat ban shat ban khlai udai ban wan kum kata ke khubor ka ba na ka health department kelak Pynbna bo la khla don chu ko prathai Henry Briew dong don hapdeng jong ke jing sumar te halor ke jing bakla kata ke khubor ke jing Pynmi khubor te ki don kam ban sim ya kata ke jing bakla ba kadai ban don ru kabor ban sim khia ban Pynmi biang khubor sa sisun pat bom no Briew la sat la khlan leng ba ke jing sumar bha ke jing sumar ke jing pet ki nurse ki doktor te naga leng jong ka Shnong ru ngi kwa ha kata ru kom hi ba nang ne sakmat khleng da ti ka ba kam dai gen ka no department kan su Pynbna khubor bu Briew la ya te ke ai ke jing mot la ne ka ai ka plan ba ka don jong ka health department nim sung tho namar ki pet ba kin lek cheno kin wan cheno la da kim lek sa ke jing sumar ta balek ai jing sumar Briew dong don hapdeng ke jing sumar ki ai de khubor ba la ya ta ka penlong duk men sim kum ye ki Bahaiing ki bahasam ka pen duk men sim YouTube try nang pang chaka ban yo men sim ban yo ye ki jing ka jing khia kum ta ka long ke jing tlot ke jing len share ke jing pang vla ru ban yap ke jing Pynbna dong Sngeu kendit nama Briew im tit fung thu tu Sngeu kendit ro wat la kara kalong kumno ru hanrei yala de dong im Pynbna bong la ya kam dei ka kam ko basuk bat nang ne sakmat hi na ka leng jong ka Shnong te ngi kwa ba lak kumno kino ki department ki ba ai jing tip ki ba ai ka ne ka khubor ka don kam ba kinda tip shwa ye ka jing sisa halor ka jing sisa kin sa ai ka kin Pynbna ye khubor kim dei pakai ban Pynmi khubar ba o la ya na kata ka jing stong te ka kum ge ka jing kerpat ka jongi be ya ka health te ba kum kane ka jai kam kanam jasu kan na le sakman yang lagi net say no eu nalor ba ki la declare ba dan syu tengi kum kayeng da ka gai ki jengmen iwan ban ya kalen ba thi ki ram ba Shnong ba hin pediang kan jaga jengka pat jongi ba ini wala no eu sye kata na kaliang